phiêu ngahun mà liệp mua ngahun mà cà phê liệp nghe làm cột buồn mà cái nào em mà đang nah kayak em tanya tiếp ra nah saya nyata ngilangnya ngade makana ubrio bakom niru em mga saya nyobain do em nah kayak em salia boleh yang awak pak tang sisian dia tu pak sen ta được đi nhìn trái thế pak sen kemudian le abah ngai wan ni bah dan ngai jangan makan boleh ngam sok tu saya thế buôn Gabriel kin dayu i ba berkatan sekret berkejar hoam kin wet ba mana long buôn Gabriel long berkatan sekret berkejar hoam kin wet ba ta long kadai di kajing sisa hi yo nong pet ta lada pi pin i kwail dia ma pin i Gabriel bam kwai ki jar ho pin kenyang ga bersim lada pi i secret el dia pin i do mail del da pi i ba Gabriel ki di do ma di secret ki jar ho pin wet el dia sto tang ba el dia pa de anda poro pi di ra pijar ho phim ju prakhat re ba ki wet ya pita long kumbal long bolong ngam takamit kan bangadi skran di rumah lah Pidi ma pi nah khawit ama ki wet nong pe Tiada kiwit kinang pet, dia yang mungkin hilang. kim gi lang ra Ni lah ni. Ani dia berfi pilih persat lagi. em kawai kalong ne to mo beli ba kinong pet ki wet mo sui thu ya khata kan stu khnai pi Stu ya kan, belum stu. su thu no kila an persai pi Kita kiba pet, kiba fi kiwit ini badi deh. Deh nomor ba maki gimde. Kawai kita kat bangi badi kemut. Ngiladi kemut ngili sentan kan ngili rumah kan ngili jadi sekarang kemudian dan pum milik persadat kan di badan kembalong ke em factory pe chane ngan ongai pi tangoi mo bale kita ki ba pet nei bale kita ki ba pen ki kan tho yang ba ye pi bat ka jar ho ba ka di skrat ba ka di duma nei ngi shu ai be tangoi ka comment so pi ai be tangoi comment so pi dei ba ki isi ne dei ba ki it ne ki sa comment kumta to ong pi ki isi ni ki it kata te hawa kila bishar maki de beki isi dei ba ki isi ngapat ngong ba dei ba ki it namar balai ba kawai kalong ne sisien ba nang isi kata nang ijen MP kawai kalong kum ne ke dei ba ki it
Namar ba teng sisen ba i borobor am ngi kan tho ngi ben ngi kan no am namar ba ya kan no ba jingle ka jingkam ka ba kim i ya hap am ki kan no ki kan tho ki ben namar ba kim i ya hap ka jing pet yung ki sto te ka syong hanga pi de bangingin perkan tang ba nga bun sien de le ki brio jungi ki ben ki kan no ki kan thor am nga sutu bate tang balong hakata ka jing syam la not haka jing im la jong dai nga kwa ban ko ngu iki tang bang amla rata sto ngamla kata ka daw wangan kani ka jing e anga ngajar ho bun sirio e brad no to skran wadi kiat shu pi kap no to sunyo pi waju tim si shu tang ba mlali era dena kani ka daw ba kajingi pier mo ngane ngane kum no kum buri watlon ngane kum no kum buri watlon tang ba ngam don kamera bang katho ini no ngane kum no kum buri watlon toira no ma phi shabnang toira no ma phi shaduriaw toira no ma phi shabasap kasngi shabangin ubnai toira no ma phi shabami kasngi shabami ubnai namar balai ngang di tong brio to wit na ngombo wit yu jisu kumba phia wit yang am kumba phia that yang am kumba phia dom ye bitar yang am hanrei ngamla ban li e ngang di tong brio namar ba phi de ke blai jonga ngajukan tu borobor ong toira enga kat seba phia le hanrei menta phi yenga phi kan mau tang sibet wadi ketingkeran junga phim kan mausu kata fi bisar yanga tian don jumut ayu ken ngale kat nang bunong bisar kat tangan nang kemen handrei phi kat nang bunong bisar kata finang don handrei nga perkan kat nang bunong bisar kat tangan nang kemen namar kibun kible perthei nga ndakila bisar kita kible perthei nga sngot ho el dia bangan lesuk seyeng baca dua ding bro waklit tamba borobor hi phiamong ni persia junga phiamong ni ke jing dikai junga dengan le na badeng todong sai badeng do todong du sngi jing yam lali ai da de poriap jung hapte pakhandel ke kamesim dung dan manu bala banyo tangkatahi hanrei kaman sim jong beli terkenran kane kan sa tang ha kibau ulajin tang kata beli jong i gila ya man sim jong jisu te gila bat ya keti sabale ya kata tengah ngam tip tang batang kawe ngasuong ipi kaman sim jong beli hi kasyong tang ha kitu kibau ulajin tang ublei hiutim ngang tip manu mdon batip tang batang hakitu kibau ulajit bat ki haki brio kalong ke balango bat kalong ke ba mlaban mudur handrei haki bau ulajin kibrio hikin pet lango kibrio hikin lango kibrio hikin kin tho kibrio hikin ben kibrio hikin bu syun kibrio hikin bu sniu kibrio hikin kat kabaki ki perkat rengan ong ipi hadu kasngi jing yam na kebenta ublei trakenran ya ubau lajien dei ya kita ki bau lajien de ki yap ru mjuli leira tang ublei hi utim ha perthei kani ka perthei kamder ka beneng bat ka beneng kamdei hiru ka perthei handrei ya ki bau lajien ka perthei ru ka dei ka beneng bat ka beneng ru ka dei ka perthei tang kita ki bos ngutu hi kitep khamba mentoi banyakran nomor kalong hiru unta na kani gadang nga ngaju perhat alam ruwe ladang keren temen aru karta juga ngapat dei ladang keren kum khnaret ru ngam sowi hapsu
Ada kerang baru bun ki babeng ti kei ke banga perkat aldehi kabahaya bangan perkat tang haladehi ban apply ki video ru om dei na ka banta ya kitu ki bomento ngapply ki video na ka banta kitu ki buyo jengmut bar ki bomento na kani kada dia kublai pi boro sai simpat ya pi ki baju kerjaan bahai ki video junga bareng do todong lemar nga perkat hal dehi gumma ki brio ki keno mo de ki ong nga ubet junga bios ngau era tang batang ka we nga su ong pi ba da de men sngi men sai la ne de men miet la ne men step ti hakanu no go jakaru kat ka ba pipi ong pila banong banga buat tang wa men sngi tinga buat klemdi pila ban ong nga ubuat men step tang banga klemdi tang ba kapur men miet tinga ngadi tang ba habanga ngadi ru ngan ong ipi syo seno badu mulai yuko ya mulai hakapur men miet habanga ngadi ru ngadi ngapanon kam ya kakian tang ba o kani kam de kakia kadi kawan ngapanon kami kawan ru bahkan long kadawai ban penjat saja jram namar bang atrai lubor neng atrai klam song than nak takadaw kakiat te ngi ken tang tien jungi tang ba kakiat te de to yali bala set da uka yang hanre kene kawan te kene kawan pareng tem tip syu namar bali ba mabun hi project menjungi ki busion busni we ki jingle jingkam jong ki brio la jong lani ki jingle jingkam jong barim ti ki bisni ki pendeng ten ane ki ni wa plakat ane ki khang ya kitu ki badi yali mo te kata kade ke jing busion busni wujung ki ban pendujaj yala ka dustur lajong yala ka tanrai lajong bat ke jing bisni pihun ban peniap yala ki jong kadi ke musim thlen tang ba mantap de habadi ki yat saw lani kataka kani ka yat ki ong ka kata kawan mo ya kayat saw ki ong kawan ya kayat li ki ong kakiat mo ti ya kawan stur tem dan ramano mano bakan tho namar balai kajing yu nong kalong ye kitu giman he spa kibadan tring kibadan license mo Tidak hajan dukan ne hajan yaul ne hajan hapo yaul ne hajan school ne hajan yang mane la bej ban bu ikini wan store namar kidi kiwan tama mtip ki mala ki khamat mo mala ki khamat ik bri jongi ti kini wan store de ki balayo license bayo mantoy ka government ti kimlong be an tama ke yali namar bakam yo mantoy ka government ki pensiet pade ki trasnong ru wan pendujaj ya kini ki yali ti peniap pramangi sto kani gedi jinglong ke e ka ba ka store jongi kalong ti nak ta kadaw ti lada ladangan pensyai mata mo sepang ka to ka jing keren jongai itu inong tangjat mo itu inong tangjat o kalong kumni kini ki batangjat hi berobor haka store jongi mdora ka tangjat sto kabade khendau jong ushenrang ka sahi ko jong ushenrang kabade khendau jong ka kanthai ka sahi jong ka kanthai ngan pechai meta kamir khanang ba pindop skotho wat kan tho enga namar da poi saka anjay ngan ong ipi da poi saka an ngan ong ipi ipi nga ken tang kum kitung kitu gi bakan tho enga namar kawe kalong kumni utu ubatang jan uklem yo bor na kinu kiba kai imlang salang jungi kat kum ka jingle jingkam man barim kamot ka debe tang ka plan thau pisa jungki sto ani jung u namar ba ya ki jat tra jung nyotrem ani tribal mo ki tribe
nganong ipi la itu be tang ki jat trai jong kata ka jala la ni jong kata ka jaka la ni jong kata ka snong Henry kini ki batang jan kila bantang ino udo li udo yong udo stem udo saw kemut kila bantang kitang namar baki yo pisaya la dia but hang ni hejala jong ngiru kalong ta namar beli baki biet ki bri ba em kan hejala kita ki tribal la ni ki tribe ki ba em kan hejala ki di ki ba bien ki sya ya u bo untang ude u e ma u bo untang jan hato la yo jing itu nano na high court ne na supreme court but ka e ka daw tanrai ka jong u bo untang jan ino but u obor na e na ubri ne na uble kemut kata ka banakong handre ka jing tangjat hang ni kalong ben namar ba u pisa but ukla penkla bisnes ya kato jing tangjat jong u namar ba dan teng ki bar jela mo ki bomde ki tra jela ki pha tangjat ha u tenang kong ngi kwa shua lada ngi wat penia manu bala itu ya u ba untang jat but ka e kata ka authority jong kata kabala pha u ba untang jat ngide unat penia e kata ti khnang bangin nom dei ban sha elam bakla e ka e ka bangang kran namar ba la yu tanga u khar ka jat man ri jongi am ju tang jai ru senrang te balei pade ya ki senrang mo ki tribe mo ki khasi tribe bleni ki new tribe la yu tanga da ka khar ne pharang ne negro ki tang jat te kemot ba uni u khasi tribe leni u new tribe mo umnong trai khande go siam ban la tang ja to de khar la ni ka phareng ne ka negro kamot kalong trai ka to ka phareng ka negro bat ka de khar ya kata ka khande go siap ka ba u uthiet ani u ulong trai la ni u kamai la ni u thau la ni u penlong sto tiela da pisai to sai no la pisngutho to snutho no nai kan thoi baning do trong namar da yat ket kum ka an utra jala te udu utra jala kato kabar jala kanom tip ya ka aka kabala long hang ni la dei usenrang ne ka kan thei ki tip khamba ya ka kabala kha hang ni ya kabala long ya kabala le ya kabala kam nadu umen barim baja kamot ki dei hi ki tra jala la dei ka khon si pya ne u khon si pya tang batang ka wei kalong ni balei bahasa ong ha kani gejala ka matrilinear groom lani kata ka matrilinear society kamot ka de ha kata ka jingle jingkam na ka kran ka khana ka tien ka thali ka jingbor ranti e culture bar ka jingbor ranti ya ka jingle ka jingkam jongki menbarim handel dang impat snotho ikata ne ka man toy hiru ba phi phin ong yel de ba phi de trajela handel da pimpat snotho e jingle ka jingkam jong barim kaman toy hiru bani tainia so nakani ka daw hakani ka juk mentangan ong ipi phi be e ka stai phareng ka stai nong wei ngangan ong ipi ka ta stai jong phi ngang mala khmat ban pe so phi pen ik sadam phi pen ik ki bu jong phi pen ik to long jong phi ngang thaj ban pe handrei kat nang peni kat nang ijli hakmat yung badeng handre ya kitu ki badai ka jeng kersya lani kitu ki bariam tanrai la jong kat nang da ka tang ibang kwa ui kwa tip handre ka dustor jungi kalong tahiru ya ka jengle besi sya phinom tip hiru dari le handre le phi bon krai tanrai jungi phinom yo hiru ya ka ta ka jengit tanrai jong ka jengit jungi handre ya kitu kiba kongo nganong ipi suki kin sayo ya ka jing tip ka basisha but ya ka ka jing em ka basisha handrai nganong ipi jar ki banget ani jar ki ba kongo but jar ki ba ya la ka jong kita hi kin yang rasong handrai jar ki ba iben iko ya kata ka ba ki kilong ki man nang tahi bat ki busun busni biya kata kita kin jot sto namar ya kan na kata jaka ka ba ki wan ki benye kata kamot kalong ba ki penjot ladi sto
Ti tang kini kentien kublai sibon ni pi baro ngamdon ka bangan penjerong su hakibas ngoto kelas ngoto but hakiba kanto ai kinang kanto nilai hakiba yo jingmut ai kinang yo jingmut ka bangang keren bat kebangang le yang kam de ke jingla ko jonga ka de ke jingla ka jong blai terkendra kamut kani ka ba ka mensim ka runut jonga ka om handri nga ngam tip yelo dia map inga ladang bakala map inga ladang kum keren bakala map inga lada ngakum timsi timsang na marah ka jinglong brio ngadap tang da ka jing tulot handri ngam doni ye kanu jing thumu basneo handri ka long tang ka jing pensung thu ipi te tang kani kantien ko blai sibon ipi baro kamiet usuk komen ipi baro ki kun ko bri nyutrap ko blai sibon